ndala det nyubur kene kajing syamshit bi jong baaden kan long kajing le ran ha ka jelah ke jong dai nung dai what you syamshit bi nama dia wan kajing le ran hadin kenapa kata kadau lada dia bareng doktor Ricky Sunton uba aden kena de bame bomler kena kelayu kan itu na jong kata amlalai snow bandala jong uba aden kita ki khon samla ki yo kamlu snow mata ka refbo dawan ye yolot snow mata ka yin buding ye tailot umitho ye kibriyo ki ba pershayo ondan ke jingtigam ondan ke jingkam jirat namar balai ba ulong ubriu ubakhin jimut namar kata kadau ra ka khubar namne yu barden bawat kedan kumar namar bahagas ki nyubur yo kajing syamshit jungpi kan terleran ye pi da kajing keren ya ke eke ke bam lalong nama getin gom tang gani ke wei ke ba pidai ban kajing sarong kan lei haswa jong kajing jang da ke ba buram ye pi ba om dei banga benya keno ye pi om dei banga penrem ye pi handai nga syukwa man pasat jingmut lang halor ka to kajing keren jong pi ha ka to meeting te onda ha banga pe bat pele jingmut bahaya ka to kajing keren jong pi nga perkat bah nga ngam jeliu bah nga shem bah pilong kum unong sit khnam Peter kat ban sit ya kaskei tang bakata kaskei pade kari ha utan riding telai pitip utan riding telai du bae te kata kaskei ga bari ha uta utan riding telai ru ka syumi tang ka khli bar kata dong te halor ba pili i ba phimyalat ban sit ya kata kaskei namar ba wit uta utan riding telai ru ndai pi ai siat hau tu riding telai hagin inshallah da ude uta unong set khnam ubastat ula de ban lek na kham kendong kram ban yo kebu bah ban sit kata kaskei mo handrai une pat unong set khnam ukhle muat te jaka ka babiang bon yo sit kata kaskei halor bo yo iba uta uding telai uwet ban sit kata kaskei ru usiat hau tu riding telai usiat ha adu bandalut uta khnam anda lalu uta khnam kata kaskei kali paisuk jai shalaying ka persi jonga hangne kalong kaskei ka deyu Ricky Sengkon bat u ten riding telai u deyu ba arden temen takar kum bangayo sneu ya kar kum kren jong phi kalong kum ba phi tarkat ba yu ba arden halor ba philati bau Ricky Sengkon u deyu kandidat umdai warden u kandidat wala kata ru phisiat yu warden phisiat yu warden anda u khnam jong phi ulalut Ricky Sengkon uyat jai da ga basuk sa kajing jong kajing sneng jong kata ka farsi jong kalong kumne long unong set khnam ubastat haba phi i baki wit keten riding baki wit ki mau baki wit keten riding telai phim yo lat ban set ya kata skei lek inna kham kendong khna ba phim yo ban set ya kata skei kata ka de kajing sneng jong kata ka farsi jong teng ya i kene ka kam kolong ru kum bayale football hamadan haja ka bikin trap yu tu player bonom yo tep kol kilai kenjat pon ban yu tu soputar ubah lanarut judan mo kum kata haja ka bikin trap yu Ricky Sengkon bonom yo tep kol kilai kenjat pon ban yo orden usoputar ubah lanarut ka i kene pi teng ngasam ki